Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kakarwo khubor ka bala thought ba HD Wells. Bat ka subject yang ne khubor ka dai. Balei hab banda apply dorkas banyo Meghalaya award. Ka jella Meghalaya kan sarakhi ya ka jingtap san pholai Snem ya ka jingyo jella bapura jongka. Kum ka jing pen kan mau ka Meghalaya kalai yo yala ka jong ka jella ha ka kalalengkot arfuai tarik khat khandai spanya phoar. Hadin ka jingya khun ka bajuat bha banyo la ka jong ka stit. La thau ya ka da ka ba odur na ka United Khasi Jainta Hills but Baroh Hills Autonomous District Council na ka jella Assam hi. Kumno la penlong ya ka ulabo ya ka ni ka jingkali. Kat kum ka Assam Reorganization Meghalaya Act khat khandai span rip khandai. La thau na ki Autonomous State hapo Assam. Kumju na ka North Eastern Areas Reorganization Act khat khandai spanya phuai deling ba jong ka ni ka an bala ai jilla purai ka Meghalaya hynrei hashwaya kata kabdan ka jingyaki paidbah bala tip kum ka Hill State Movement bala lam khamat do Captain Williamson is sangma ba Brington buhai lengdo ba Hoppingstone lengdo ma Edwinson bare ma Humphrey hadam nolor ki weipat ki riurang ba la penlong ya ka jingyaki paidbah namar ba ka jilla Assam kala penmi ya ka hukum badai ban penlong official language ya ka katin Assamese habarok ki jaka basyang ki paid riulum kan thop ya kan ka jella haka Snem khat khandai span riupho ki riulum ki shepting yo kin do no ya ka long tenrai jong ki nado ka tin ka thalin ka dustur ka riti barukom im rukom man de halor kan ka nongrim watla ka long ka jingyaki ka bajai jai hynrei kalala apat ban pen ka thakli ya ka sarkar Assam kat hadu baka Indira Gandhi Prime Minister kamla ashu banshu snap menti khanda pen urlong ya ka jingdawa jangki riulum ki badan hakani ka jella uma Edwinson bare uyathu hawniu nongtho shipau Snem shwa ba un khlat no kumno baka Mrs Indira Gandhi kala saman ya ki katuk aningut kinong yalam kenthop ya u baru Captain sangma sa Delhi banyatai sani halor ka dur kadar jong kata ka jella bathamai hadin kate ka jingya thir ka basani ka Prime Minister Indira Gandhi kala menjur ban ai jella pura ya ka Meghalaya kum ka jella ba arpo ar jong ka ri India ka official language jong ka kalong da ka English hynrei ka tien tan rai te dehi ka Khasi jantia ban garo kat bai ka kyrteng jong ka pat la shim kaliang na ka thuk jingwat bania jong u Professor Shiba Prasad Chatterjee Geography Department ka Calcutta University haka Snem khat khandai spa lai pun riu ka bamut ka jella basyong ki lo nalor ki weipat ki benta bayar jong ka jing sinsha ka sarkar bilat lani kata ka British rule ki tribal area jong ka North East ki dei ki benta bahe jong ka Eastern Bengal but Assam Administrative Divisions san pholai tliki Snem lada dei hakarta jong breu te kala dei ban long rangba pura nadu kan nongrim kayo kakot bat karai kapar hynrei haba shim kelum bon ki nongshong shnong ki dang sadin wat karukom rep rukom riang ru nang bon ki babut ya karukom rep ndai karukom rep daka jing sta sayan ka dei tang haka jing muddur jong ki nong kendong ki trei durut daka domet borphat bat daki masilur namar kita ki traktor bat ki weipat ki agricultural technology ki longtang hajing phos new shibenta deiru nakatei kadaw baka jella ka kanran din haka yo ka kot namar ka rep karyang ka dei ubut lum jong ka jella nalor nangta lada kila penmi e yo mar rep jong ki penban ki shem shitom ban penya yo khamtam haka porliur namar baki lenti sengkin bat ki surok tani kita ki road communications kimpat biang satya dan bon ki shnong ki bahap ban ba nekin kho khara lenden ya ki bapang basitom ban pen poi se ki jaka sumar tikumno an muddur ban pen poi leikat yo marrep shayo shahan ulabo ikan ka jingkali haba phai pat shakawai kaliang ni shat yo sngo man ka Snem baraki ka Meghalaya de ki shat pen banaro ya ka kyrteng jong ki nong yo Meghalaya award kata Tirot Singh Award for Arts and Literature Patogan and Sangma Award for Social Service and Ukyang Nangba Award for Sports and Games. Kajingkali kalong balai haban nabo dorkas lani ban apply ban yo yagi teki award. Ulabo ikan kajingkali. Ni im haka 21st century haka ba kalat jingtip kala par state hadu kata-kata nalor nangta
ka sarkar ka dan ka tanat sentiat lani ka taka intelligence ka baklan hatu kita kitnat kimla se ban pathai khubor sha ka sarkar ya ki breu ki badai hok ban yo ya ki teki award claim apply ulabo ikani ka jingkali lada le kumta ka jingjet kan long ka basyong nia bat ka bakhoi shisha hynrei lada apply hi ubam dei hok ban yo ru lada u khlan ban lobby lani ban kalan kleng ya ki politician bat ki badan hakabor te yo ben ka bamut ka backdoor entry kam don shu balei hab ban lobby shubo ya ka wei ka award la apply de ki phongut te hab ban le ya kran sop na lendet perda ban yo kumta ban laj na ki te ki kam bom shong nia ko sarkar Meghalaya kala dei ban thong de ka wei ka kenja committee le se Meghalaya award selection committee ka bakan thop ya ki he na DIPR arts and culture intelligence branch uwei ar na ki rangba shnong but uwei ar na ki press fraternity kata ka committee kan bishar bania lakumno lai banai shwa ka Meghalaya de hakawai pat kaliang ka jing manjur jong ka cabinet dangshan ban tensat ya ka kentien panar haka jingruai state anthem ka long ka badai ban a jingero ka daw ka long ba Khasi panar bat garo ki dei ki lightly ki major tribe ka jingkran pen ksan jong uba polling do menteri sarkar haka sen pen mi ya ka ni ka anthem bom dan kam ban bo ketien panar na maladon ka ketien Khasi kate ka jingkran amtang ba ka pen mong ya ka men sim jong ki Bri U hajain the hills hynrei ka pan long nong wei ru ya ka jing sngo jong ki haka jella kum kini ki a dei banda perkhat sanibha namar paidbah ukam start haka ni ka jok namar ka ketien ki riu start ko ong you cannot be right all the time lani da ka Khasi ka ba ong phimla ban dei lut man la ka por haba phai pat sha upur usam san politely ki Snem ka jela Meghalaya kampat la ban yo ya la ki jong ki pot saudong batikna ki Bri U ba im hakap pot ki im kordit shabaneng ru kot shakhndo ru tengkho catch 22 position kadaw ka bakongsan kalong baki nongyakhi hill state ki kmen palat ban yo laka jong ka jela ki klet pat jelang yo pot usam kumta ka sarkar Assam ka yo kabu ban tuklen kat bakamon block 1 block 2 ki dei tang ki serniu jong ka Meghalaya haba ka Assam ka persang ban kentur shanagalan unaga uther naphang hamera pani hadu ka Assam ka hab ban kenrandin kumjo ka persang ban tur Mizoram ha haila kandi kolasip mizo uther puk kat hadu ka Assam ka hab ban kenran imat ka Assam ka shem badai tang kinangelam ka Meghalaya ki bajem nut bakala ban kentur kat bakamon le si hakaba sedang ka daw ka long baka Meghalaya ka le khon swarai ki Bri U ki ba shong hakapot ban sing school sarkar bat pen poi ding electric bat surok shakiti ki kapot te bhaba nai de namar kata ka daw baka Assam ka shim kabu da kiti ki judge development ban kam try sendan namar bakala pen poi surok bat kumta terter kat hadu baka not ban hukum ban pha shondur epic bat adhar card na jella jongka yaki Bri U hakate ka than kumba ka le shapsier mujem denler khat kasla play labang nong pulut lapangap bat kumta terter kinong ilam ka sarkar MDA ki day ban long aggressive ban not ban yepen ibor hateng day ban sha jem namar habaki we ki jella ban marjan kim ailat ka Assam ka shim kabu na ka Meghalaya ka ba sha jem san politely ki Snem tongin perkhat ha e ngila poi nengi la poi hajo ula bo ikani ka jingkali bat pen kot ikani ka karwa khubor